Ki Nongyalam jong ka Mahoti Assembly Youth Congress na Mahoti Constituency Haribau District. Hapapan bena lor ka jing temu jong ki Nongyalam ban penlong ya ka jing ya kendu jong isamla rang ile kai football. Lengba jong ka football committee klashim ya ka rai ban penlong ya ka lempung jing ile kai football ya ka balai kerteng kum ka MLA Cup Mahoti Constituency Arhajar Arpsau. Nalor ka jing temu ban lum ban lang ya ki samla ka thang. Bat bagi samlakin bunkam ban penlod ya ka por ha ka kam milekai ban light ne ki jing snew ka komiti kala buru ya ka kom perkhat baban kentiu ya ka kam milekai football omsha ya ki club bakin sim player lane ki rang ilekai na ki weipat ki chaka lane ki weipat ki constituency henry kin sim tang ya ki rang ilekai jong ka club lane ka shnong ka bagi mi khmat ki banapo ka Mahoti constituency la buru ya ka kusnam kepada kesong pisa ka basan pho hajar tengka na ka benta ki kenuhun ki mandra ya ka nam ladu bat lai pho hajar tengka ka song pisa syek bawan baar kum ka kusnam rengkat bat ka trophy bat ka bayrung lane ka entry fee kan long san spa tengka ka club kum ka jingai mensim ya ki club ki badan jing temu banwan ya sim benta ha ka ne ka lempung ile kai football ka committee kan ai set ki jersey na ka benta ka ta ka club ka banwan sim benta namar ka jing yar jong ka constituency ka football committee jong ka Mahoti Assembly Youth Congress kalapya ban penlong ya kene kelempong haki sau benta kata ka Maurong root zone ka Maulasnai root zone ka Mahoti Pedeng zone bat ka Umtrai zone bat kene kan irap shibun ban laj ne ke jinglut phot ha ka bailet baiwan bat kwi ki jinglut jong ki club football bat ki artli ki kenhon ki ban job na ka wai pagawai ka zone kin rung sha ka quarter final ka ba kin hap bani lekai ha ka wai ka madan nak banta ka jingtip ki bakham bani ashishu philaban phone she ki number jang ki nong paniat kata prah nyau sau khandai lai sau henriunat lane khandai lai pra lai iwe not ar henriu lane henriu khandai not khandai sau iwe nyau sau pra lai lane henriu not khandai san nyau ar lai henriu lane pra lai nyau lai henriu sau iwe lai henriu bat khandai lai henriu not khandai sau iwe sau nyau Tengina kalian jong ka Mahoti Assembly Youth Congress ngidan bejing temu ka babahatam kata kadai ka bangilai penbaik lemba jong ka football committee kejungi bangin run ka wai ka tournament hangni hafo jong ka Mahoti constituency kejungi ban iya kadai ka tournament ka ba ngiran na tauslam kata kadai ka lomba ngin penilai kai tangi ki club ki badan hafo jong ka Mahoti constituency badru kadai ka jingilek kai kan lomba ginum sya kan simplian na kiwai pat kislong ki pamarjan lali na ki club ki pamarjan ka jingilek kai kan lomba tang club len tang sislong kiwai ki club kinum sya kan simplian na kiwai pat ki club kata kadai ka pakhmatang bat ki prize money na kabentan jong kadai ka tournament ka jungi kan long ka bajok ka bon bangkok kata kadai 10,000 taka bat ka bon baar kadai lain bozar tegah namar ka jinghe palat lane ka jingyar jong kadai Mahoti constituency ka jungi nyala phya hagi sau kadai gisun ban pensuk ya kisnong bakan nung kta ya ka bailai ka baiwan ka jungi nyala phya hagi sau kadai gisun kan sun ka banukong kata kadai ka Maurong road zone ka bangila phya nangta ka sun ka baar kata kadai ka Maulasnai road zone ka sun ka balai kadai ka Mahoti Pedeng zone pat sun ka basau pat kata kadai ka Umtrai zone kini ki sau ki zone ki bangila pia ki shlong ki badan ki zone ki bamarjan ken saile kai ki zone bat ki top 2 team na ki sau ki zone ki wan pat syaka final round ka bangin sepenile kai hakamadan ka bangin saya jet pat andal adat kini ki jingile kai na ki zone ki babiar ti habidai na ka benta kadai ka tournament kejungi kira ada peniakran dari MLA Abdul Quran kejungi ru bana kalian kejungi kira pula ban penio sisat ya barat ke klub kibawan ban simenta akan dekat tournament kejungi ti kindian na kalian juga tournament committee kira ada ban penbaik kumni abidai nak kementa juga dekat tournament kata kadai kabairum ni susim no tangsan spa tengka kabairum beresan spa tengka bat kabairi free pat nisim kaspa tengka naman laki tim aman laki game ke bagi elekai te nakaliang jugi kum ka Mahoti Assembly Congress ni khod ni wer e ki sport club par khoi ki badan hapo jong ka Mahoti constituency bapin soba banwan maniasno ketilang rangkat ni na kamenta ban kentiu ki sapki pom jong ki hybrid ban kentiu ki sapki pom jong sport club ki badan hapo jong constituency ki jugi ya ki details par khoi
yin sa ay ki terteng berkunjuk ro yaki kontak number jom di secretary jom di zone di jungi ba phela ban pentep ya ki jingesin benta ga jumpi akan ni tournament bat ni lapan baik ba ya kan ni tournament yin sa sedang lo koloi ni bat tarik ke bakat do ba pin penpoi ki jumtep kanlong hakak khat santarik jom banai fak pleasure